Kinuhi kay belas ngi contractual teachers kila pelut armit bat lais ngi hasurok persya ha office main secretariat bandawa na kasorkar MDA bantung kam hikai biang iki hadin bikla sya penkut bat sya weng no wat haba kila pelut bunsnem ban syakri ki kena ki skul sorkar. Kini kinuhi kai kila itu ikilat patai kubor bakindang yai beteng yi kijing dawa jengki wat la kasorkar ka shimpor ban pai ki kmat shi kijing dawa jengki ya ka hok long breu ban trei ban keta hakikam baki melin ban hikai skul kila ong ru baki kloy ban sya kijing shitam baro namar haka bakut kingit skem bakin yo ya ka bainong ka badai hok ban yo ling bakini kijing dawa mit bat sngi wat ban thia haka jing peja bat jing dat tha ka mit hasir niu ka sahit beneng bat haka jing berten uperthat. Hadu mentahi na kaliang jongka nega sorkar kampatan kenu gedak pan wan ong yang ni kemud pa hadu mentahi kampatan menu teka nang pensosi nang pensat yang ni kita ikai di baladon nadu si balang hadu mentang de kaba penlengok yang ni kalong ba ngela yaitit jingkhang yaki mentalai sengi armit nang ne na jingkhang hi ni perkhat pada larang isong kham se jingai kimyo i anre hang ne isong hang ne jingkhang hi menta don kanu kubor ban li yang i te ka balengo kalong ba abangi khenya kine ki ai baro kijing le jone sarkar imat ikumba ka kalale kemina se bapalat yang i kalau longka kemina ka basnium dai su ka kemina ka babharo halal kali ka kata itu kina kai kontrak nilai rai mene baginang penjur ya kajing yakhi ka jongi bandadu lasai ki pernoi kai kilayawan pun mihaban shim me kani ka jaka mihaban penbiang namar balada don jing da ya glong ba penwit yangi kumta nadu sibet ngi haban asna di dara mula kata nangta ka baar ka bangi ngi haban petip sik pernah kai baro kita kalong ba warabor na kalyang jongi ikum ba ka kam kadai tang ka jong asimet lane jong ki pernah kai kudan lang ne are ngi haban skotu pare kam jongi ni jong hangne ne ka banta jong ki jongi hi na kabenta ka bha ka met jongi baro bat ka jikerpat na kaliang jonga yaki parari kumbang yo i ba kadon ka jingjar aga pule puthi hapu ka jala kumta ngi kwa i ka jing ai man sim ka jong pi kam tam ki jing dwai ki chajar ki jong pi bakin ko ka jikerchan yangi ka bidon haying asam bala kerpat ro ya ki bahaying asam jongi ay nga nakaliang jonga ngaliyo bubar ka ba kamsngosi ba kibahin baro kila don nakajingsosi badlasay kila kular banwan seni banwan pek te nakaliang jonga kamsngoy kata kinwan lang magkikun pagkaing kasam baro te ngasngosi ban pentip ba kikun ki badangret kingtip ya kajinglong jaklia jokan iksot jingsisa nakaliang jongi ka syon ngila persang ban kongo ya kabor jongkaan nadu sengi balang hadu menta ngem khot ngem wer ya ki pernoi ka bakin wan bun sene namar ngitip bagani kete jaka kabala penjari daga cispa sau CRPC ana namar ka jingle kuman jo ka sarkar ka penbor yangi ka sarkar hi ka penbor yangi ban penkhenya ka an ka bak kala bo dewat la ka penongkam daga bor jo ka an imsmo ngi ha ban yaisa kita kata-kata jingtmu jongi kabangi nilaya menjur lang menta